Hadin bagi kertong barok kibapun kre ya aireng hak election MDC Shah Khasil Saturmos District Council KHDC nanong Thumai constituency kabanlong hak arpoi trik rompang arjar pusan kila dep pensngawi kimat bat nong rem trikam jengki hak rensan jing lapai ba hakaju kejakan ni ka common platform belakot penlong dak dorbar sinong lau jin riau hak khatsan trik rompang arjar pusan kalabut pat sa kepali kinong tebut kibalabu ik jingkli ya ki kertong hakani kerensan lalak ban saki ya kejingwan isimbenta da baro ki kertong ki ban aireng katau ba penya sing CM kan National People's Party NPP uba Desmond KL Maulong ka United Democratic Party UDP uba Winston Tony Lingdo ka Voice of the People Party VPP uba Alan Victor Lingdo ka Indian National Congress INC uba Eric Ton Disware ka Kun Nyotrap National Awakening Movement Khanam bat uba Fairlock di Rengsai ke Bharatiya Janata Party BJP. Ki pai ba ki bawan sakhi ki Larissa hakapor blabu jingkli ki kertong bat thap ti pat hakapor ba ki kertong ki juba ki jingkli. Ki ba khamsha kali jingkli ki kenthop uba penya sing CM namar udai CM bamanta ubala kerya no na sorang kham bat wan banya khun nong thamai. Uba Winston Tony Lingdo ubalai khun ya election MLA House nam Arjar Arpulai bat uba Alan Victor Lingdo uba deu kertong ke Kongres. Hadin ke jingklat no ba David Nongrum MLA barim jong Kamar Kren constituency. So Rajiv Kumar Chief Election Commissioner jong dari India barakoi ula pelong ya ke by election. Kabaki ong ke election siteng samoy. Hak itu ke by election dipat nong song jong Kamar Kren constituency dak jing sania ke bateli ila penpup buram nyepi dak baki ai kata ke mandate ke belong very clear te menta pipai kmat pat cak nong Thumai constituency ya ke bidang long hi usting MDC hado menta nakate ke constituency te ngamut banong mo pilong kum tau bri kumbong manor ya ketu ke pliang ja ke bo bamja ya ketu ke pliang ja pi kenjat de ke kejat te brio banut ban kenjat ya ke pliang ja te ban kenjat ki pat long song de kanong Thumai constituency kam don jing e neta pi ai dau ba kejing klat no dong bahe latu lang kalkungo. The balai film contest since the beginning of your political career. Ya kun persia bahe ru karena pihak ban itu hok ya kata lara pihak itu hok ikloi ban ai ke kiti komon ke kiti kediang bopin poi sekatong lara pikli si hajar jengkeli ru ngan jubab mo lamar ngelawan hang ni ban belapen kre khubli shibun ma ya ka jingkeli sultanat ka by election ka de hau Oktober arhajar arpuwe ha ka bede jingklat jui ba David mo lead ba David nongrum but hoy ka de ka jingshisha ba kipai ba nakamor kene constituency ki shania ingi but haipor belingkot tangkum basis nam tam kum MLA ngala persyang bantrai laka kamram kum MLA ngadu ka kam ban yakren hapo assembly ki jingkeli ki babon ngalawan ra ki motion ru nakamenta ka jing mentoi jong ki pai ba ngalai shimenta te henrei ngilai contest biang pat ngilai ya khun biang pat hapo us nam araja arpulai te ki ju kita ki pai ba kiba penjob let's say kim penjob shu hau arjar pulai te kaiga Muhammad banong hakabaide bakani ke MDC election hoy kumu sitting MDC jong sorong kham ngila persyang kat kepala bun teli kikam kiba ngila persyang bantrai lada kalong ha constituency lani la kalong ha ka district council ha district council kum nong thawan hakini ki shpau teli kisnam bangiladon la palat khatsan teli hadu hapo arpau teli ladangia kenlang bak ki bills tang ki bala yo an kumba hapo khatsan teli ngila yo yaka an haini tem jungi
kata di ka achievement lani kata di ka jing tray ka jongi ka bale si ladangam sha jet chu nang niru ngatrai ka kerteng jonga kalane nomor bon ki belalong CM palat chisnem arsnem laisnem bat sansnem ru kawairu ka ain kim pat shimlala bunwara te kamut kim mentoi ban longkum kinomik mat te kumma ki pai ba kabla penkup board ka constitution jong India ba ki pai ba ki don ka hok banjit economic mat lada don riungut kandidat ru kumbangi don menta pidon ka hok banjit yanu bat ngaru kum ukertong lene ubriu kum u nongsong snong bapura jong ka Meghalaya bat jong ka India ngadon ru ka hok banle yele na baro ki constituency kam don jingkhang lada pikdo yang hai ka mat hai ka section jong ka constitution hai ka article kani katai hai ka an bakhang yang banam sha banwan yele nani te kamot ngan withdraw no himentas ngi henry kamshim ladon namar ba hari khasihi wat bangan lile Shajante Hills ngala ngan yele Shajante Hills District Council ru ngala nama kabadan kami nga di banlong unong snong jong ka Meghalaya tangkata bat jong kari India te haka District Council kiba qualify ban yele kideki ST baro mdan ka general seat kadai tang ka ST te ita di jubab ma ya ka ba phikali candidate jong ka VP mo nomor bang i kini ki MLA VP lada kim la nia kimi na assembly ngaswa ban keli lada ki poi sa thong kimi na district council le kinya sajnya ako keli UMDC jong ra VP mo tang sai ngan chiong tang ni kawai baba katu ka jingkali ka jong phi ap in la poi sa thong in sa ai ka juba bi phi mo nani da ngim ai ru phin sai i hi ka juba ya candidate jong ka VPP rang ba badan buram mene phi kdo shai ba phinlai da ka urlong ka jingjap jong phi phinlai chet na ka district council ban phin upot usam jong ka sam bat ka Meghalaya henry ka article 3 jong ka constitution of India ka ibor ya ka parliament ka boong parliament has can alter or creation of new states ka bor ha ka district council kom dan ha ka legislative assembly kom dan ka dan tang ha parliament hato kani ajo phi ban phin bai yuta upot usam jong assam Meghalaya ka di tang ban chipin thame election mo ikap skap hai ka e ka ba nga batai mene ha ka bai dai bat kamang trikam ka jongi nga khamong bangin let bangin ya penbet yo pot usam ngong in let ban revisit ban wat ka e ka daw ka ba ki paran do paranong song jongi ha te pot usam kidang mat sa ya ka jing e ka ba ki mat hadu mentaru kata ka dai ka ba ngak syukwa da ka baburam ya ka jingkali ka jong phi ban juba ni di ka jingklia bapniat balai ka parti jo phi ban ma phi pia ben palat ka VPP balai pia ben ka VP nasdang syakut ubah ardan balai yutu ya kadang kani di ka politics mo ka bengi penkesan la jong kania te hajing shisha ka parti NPP ka bailam ni ka government ka dan bon kikam ka bahap bantre kumbolong mentaling idon hadu laipu arngut ki MLA mut ka de majority party ka belit ka government tiki bon palat kikam bade bantre nam ta jing bha jing miat jong state government te langi phai khmat sha president jong VPP belong ru MLA dan ha opposition henry ka basusi kalong baha ka assembly session ka bade banya tai menjula banya ainya but ka baar pat datang hapo kiran san yelap election but haki jaka ba penlong jingelang pa ba ban persya sarkar kren bon tli ki aka bangi hap ban pensyai kamde ka jing ngingim don por ban ya kren bat no henry haba kiwei pat ki keno ni hap ban pensyai teng ka mislead pat ki babun ki brio te kata he ngiru hang ni ngimwan dan namenta utau president VPP ngiwan hang ni namenta jungi rei teng lada don pat kimat ki ba kongsan bing hap pensyai ni hap ban pensyai mo te ditang kata he na kalyang jungi rei ngim don por ban keno eno rei ngi yeng tang ban hap dada don ba kawang kti e ka swatar jung phi
đầu niu siap phiap lao phiap kan ther pakan khoi dei nam dei te tang kata hi ka bangi de long kam dan ra ngali de pikran ba dan ngala khamtip bah manga banga trailang bat even shwa nadu 2012 niadon haka clean politics hendai nga bala long victim la sha ilam bakla ngam kwa kipai ba ru kin sha ilam bakla 371 ru ngilai khun hatu kapor nginong ba dan kamlong kan ni pe yo la dawan ra ka 371 kan du sik schedule ong em nga khamtip manga kum president joka HSPDP hatu kapor ngi ki babut habshes ngap hendai kamuda isu ru nyong pe ngin ya khun ngin ya mi ngala syatiet bom lathi hapulit hasi RP ban ong ban weng no ya kamuda belawan ra Dr. Mukul how 2015 naka party congress hatu kapor bayalam ya ka government ban insist si ki brio hapo sor shillong leni kita ki master plan area kamut 10 km radius jong ka shillong kin hap ha ka master plan area but baro kini ki brio kin hap shim building bylaws naka muda ka building ses ka bahe ka labor ses ka bahe dei ka jingyakhi hatu kapor ni ong badai ban weng bai di notify henry dangila yakhi damiet poisi yang Dr. Mukul bani di shalang ngi bala jingem la pangmet na kating jing syakhi ni long victim ta kada la dai kren long ngi kham la suthu nama mi lai dei kam te ya kino ki points ki ba sha kino la ne wat padang jungi ngi don ka hok ban ma ban pen syai kata kam don jingte te phiru phidon ka hok ban kali ngiru don ka hok ban juba kini ka jengkli nam tai ba Allen ketong jengka Kongres kumbang itu baga district council laseng menyada yupai berit jengi tika district council kadetang menyada ya ka hok jengi ki pai berit na kade ka kamram ru ban pet baka jaj ben riu jengi kan kio haka imlang salang ka jengkli kalong kini balada ka kamram jeng ka district council kade hiruban pet ya ka jengkio jeng ka jaj ben riu balai pat ka district council kumba piong kamdei ban sam ki scheme sa kishnong nomor ba ka jingkio ka jat ben riu ka sedang hi na kishnong yedon ngani rinsan yedei ikasi o ki kun ka bri neutrap nai don ka ta jing so fair what I bagi political party ki man ra ngi ka jing so fair ka jingjit ka de ka jingjit jong blai ha kar pusau tore kumang la jong kendiat mangan jubab shwa mun jubab tu jong ba ni kum ka jat breu ka batip breu te play ka Christian state skobha ni ne buram yuwi lada mangi para mangi nyesrut unong wei unong ar punyo lat ya ka bele don bor ha ka ni ka kari ka be ke jongi mo ti ho ni don la ka jong perkesan na ka ni nungut ka jingjet ka bakhat do ka jingjet jong play te hawi dei bai tai MDC scheme mo ha pyong ba ka district council nga kham ong ba ka MDC kham dei ka district council kham dei ban kham don ya da scheme hi nadu arposnam aya chrum seneng ki mati ki jong ba he latik lang ki dang don hadu mentamane kita ki di scheme ki bai ba he latik lang yon but ke ka banga ong kalong ba ka district council hi haka por baka ka kongres ka ai ni district council kalong ka ai bania da ni hadien bakla ya ai ya kata gijing da house nam ka knais pa nyu puil dangam bakla ka ai song oshim sunam bat kan ka pisa shwa jang tu kampat don kanu scheme oh ladang bakla henry hagani ka janmet aku aban pensaya bi hapo kani ka appeal ni ka manifesto ka jonga ka personal kam dei ka jong ka party abu ang tu ba ka wei ka bangabha kerpang na ka MDC scheme ban kentiu ya ka jak ben kerpang iki para samla ka jing kalong ban ya khon new drugs kan bha kerpang na ka MDC scheme kamut ka MDC scheme ka don kan bha kerpang ban ya khon persya drugs samar ka baskosi himdan ni ki rehabilitation center ki babyang pet ki para samla jungi ki bilang up drugs ki hap ban shadu sha asam shakawai pat ka state ya kaban detox hangto kumta lada pimp remo ngan sa ai ka
appeal ke jong manifesto jonga pensai ing tu ban naka MDC scheme an bha kerpang nak ki para samla ki pelangop hundrox ki balong kita ki ban pensik ka bawana ya ka jing sniu am tang ka jing em ka jongki ka pen sniu ya ka yeng ka sem ka pen sniu ya ka jat ben riu hi borok koi te kali ka jingkeli ka lech syai ba peniat ngakwa ban bu ka jingkeli hak baidai bat kani ka MOU ka Palestine hapdeng ka government of Meghalaya bat Assam habaidai bat ka border issue kai ka papidan man pensyai khmat jongi man ngayi hang ni labuan kita ki MDC ki beladon benta bangsain ya kani ke MOU hoi kadi ka jing shisha bakadon kataka border dispute but ka border settlement hakabaidai but ka government of Assam but ka Meghalaya te nakaliang jong i kertong jong ka VPP ru la penpau so ban ai kublai ba kawe naka mat let's say ketika border issue kata ru ba ngiru barok ngi sukhya ya kamdei let's say ka jing hoi kawe de ka jing penbet put ba ka ba let's say ban pet lem lam ta ka jing jong pai ba haki border areas te ngalong ru u member jong ka committee on border areas but ke ka ba ka government ka don jing thmu kalong ba lingba kani ka border committees jong baro arteliki state kidi ban penbet ya kataka border dispute kabumut ha west khasils halangpi but kabaar pat kande hangni po them right marwet lani ka hima malip nang takabalay pat kade sya block 2 block 1 te kibabon ba ki face kibalay dep banya kren but nakaliang jonga ngalong member tang na menta Karibhoy district but ngan siya thu ka ba ka jingthmu jong baro arteli ka sarkar kidon namar ka border dispute kamdei ka badang shisnam arsnam ka border dispute nado bangiyo e ka jela Meghalaya 1972 kaladon but ngaru mensywa ngalalet ban kersyani kipai ba halangpi bat iba hoping but ngakenmau jing start jing ba hoping hatu kapor kumno ban penwan ya kalangpi sya Meghalaya tang lingba ka an jong ka United Khasi Jaintia Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 ipentrekam ban yo e kalangpi sya ni I create ya kawai ka hima hangthe but hakata ka hima kiyo ban pet ban khmi ya kata ka jaka po langpi ka Assam nadu kitu gisnam kala ibang palat ya kalangpi ban shim hendai ka jing start jong ba hoping tangling ba ka district council ban create sai kawai ka hima hangtai kala penlong hadu menta ba kadang ne hoi kadang don ka jing ya penbai te ladangi phai Karibhoy bat ya ka block 2 block 1 kidang don ka jing ya kran kidang don jing penbai ba hadu menta 4 la ban penbet bat ka jingkeli ba ka basutanat kalong bangi baro ki MDC ngi sign ya ka MOU ngi sign ya ka we ka shithi ban kershan ya ka MOU jong ka sarkar ngim kershan re ya ka jing aiput shows Assam henry ngi kershan ya ka jing thmu jong baro arteli ki sarkar ba ki kwa penbet pot lem kumta kan mentoy yu kisang balang na burome ka KSU FKJP RBYF kiban na kapor kilay ki ya kata ka jing wanra ban penbet pot but kumu nomik khmat badan jingkit khli basukya ngasode ban ongi para MDC ngin hab ban tho ka shithi ban kershan ya government habi de jing penbet pot ngatrai baro nganda kli na phi mano bam kwa penbet pot numdon bam kwa baro ngi kwa ma baro ngi kwa ban penbet pot te kamdei ka jing kershan jonga lingba ka tu ka sign ban ong bagi kershan bai ka jaka khasin ano sya Assam de hordet hordang but hakata ka jing penbet pot kidon bon ru ki jing ke bang kwa ban ya thu hang ni ngabadi members jong committee ngi kendu chief minister Assam ya minister Assam abangi let chapo abangi let chakitu ki area abangi let chatu ki jaka kaba susi kalong
Kishnong ha kitu ki border area kidon epik lang sa Meghalaya bat Assam. Te pinya keno ino. Te dang bun ba ki bangi hap ban penbet. Bangang snow kum ka district council ru ka bapet ya ka khndo ka siap ka don ka benta ban no senyang lem ya ka sarkar habidip ka jingtho ka jingtar. Ka ka bangi ngile kalong ban lum thup yiki kot ne ki sim. Ban lum thup ki kot ne ki rat ne ki ilaka ba per ban penbiang yiki kot kisla syaka sarkar. Ngan ai ka jingkali ye honorable CM jangi I ba penyat nga sngoshon ka mensiam ha pikiran syapang ka recruitment policy nga sngo thu ba hakini gisnem sanpo nyo post nem kum bangilai mention kum ki speakers kadam ka involvement ha ka society jungi in terms of population, in terms of everything mo kalayat kapor kalayat and raise no sipet ban yosngo ba kamdon ka recruitment policy ha ka district council way back to 1972 but pila pensngo ya kajing kia kajong pihangta and kajing kali kajong akalong ba kadon did you create pila create em ya kata ka policy kalalong functionaries na em kalalong approve na em but habab he revisit and if he what was that you mentioned Bapi? Recall but he revised yakiniki recruitments from 2000 kadai katkum kanika policy na em naman ka jing sotho jonga I am from academic side mo ngila let shibon CNC district council for different departments especially forest department kamdan kano ka record sa kamdan kano ka carry baggage ban I lani ban sam shaki researchers lani kita ki bakwa ban train which means ba kini ki ba siya recruits kumba fila mention let's say kidon ki favoritism from parties sa kini ki snembal alet Teka don't come kan, you don't come ka recruitment ka belong very strong. Naman you don't come human resources. Bantray ha ka district council. Kwa ban pensyai, habay day kata ka jingkali, kaway day ka recruitment policy. But kaba kabangi ngidang penkre menta, but ka jingya tray lang but ka grips. Kaway na ka organization, kabla empanel da ka government, ban study in depth ya ka administration but establishment jongka ke HDC but they hakapor jonga he banga initiate ikata bangi kwa ban streamline omtang ya ka recruitment policy henry ke babon ki departments ko mapiong ki dangdon ka lak but they tang hakapor jongi hi banga dang pha iki officers ban train sha mati in batch wise namangi kwa ban improve ya ka administration jongka ke HDC another thing but kani ka banga kran mene de ka proposal kabangi ay kerteng ka Khas Hills Autonomous District Council Recruitment Commission namar bakla bon pelat ka pressure ngaru nganamla ban thap kamlut ibaru khoi mo Henry lingba kum kani ka commission kala ban review and recall all appointments from 2000 onwards kani ngi pha sha DCA but nginam involve mangi council ngi e be hajin start jong government yano kin thung chairman Yanu kin bu member secretary but kinam day ban involved na district council kani kanwan ka transparency hamta kamut lada day let's say kinono ki brio ki badai ban hap ban weng kin sha weng nginam la li namar ba ngi hap ban penbet renti yakikam kanlong painful kanlong hurtful ndai sisin bangi bu ekaan kade ban yach kmat te kata di ki artli ki jubab kiba nakal yang jungi ngila bu proposal but lada next camp baga government kan tre be kan di proposal jungi kan accept but kan pa for approval from the governor kabalai pat ngisuthu ka HDC ka de ka custodian namta ka customary practices jungi te i ba toni mene I ong shapang ka research development dan kambha but in 72 years they tang nakalyang jonga bangalong CM banga create ya ka fund 50 lakhs ban invite ya ki research scholars ban le research on 20 areas of research namta jingmentoy jongi khnang ba nginla ban publish ya kini ki kot ki badan kam but ngila de ban release ru ikot ngatrai da fi pekan mau pe kot khubor hau December 17 ngila publish ki kot ki bala dep bande research haka initiative ko jongi but kani ka jing thmu kalong
ba kapateng ka bamenta bat kapateng ka banwan kintip khambha shapang kari ka jongi kumbong melung susutham kanam bha bangin tip keleng saudong perthai la ngim tip i kari la jong ma la ngim tip i kari la jong kata ka ba ka don jing ma yangi namangim tip ya ke historical background balan ngakwa ban keli kemni ha ngasultanat abang ayo snow bo pikiran ba pidan la ka jong ka personal manifesto jong pi bo pikwa ban trai hang ni ti film ong ba kamdai da ka ban manifesto jong ka parti pi wan naka jing temu jong pi ban trai la ka jong hi ka personal manifesto ti kumbang yo i ba pilong kumta ngaskwa ban keli pi balai pi habdan pate ha ka ni ka parti kongres wai phim long kumbam ne bila pen pau yang iba he i judan barabor bahaga independence te wai phiru phim trai kum u independence candidate khnang ba phim trai kham hai ka snong hadian ba kini ka snong lau jin ri bora koi kan ka snong nok thmai jungi kan i ka jing trai jong pi pin sasno bat koi ka parti kumbang itip kham bam tan pi ong ba ngi trai lang bai ba charles ngi kwa ba ngin pan jing bet ni ba charles ban trai ka nu ka kam te boleh pihak dan kam ban pani kita kan long beli dan hak po independence party shwa kamdai ka bang pan jingbet ni ba Charles ngong ini trailang bari ba Charles na ka banta ka jing thma jing kio pan penbha pan penkio ya kanang thmai constituency ka bakan thobi ka marating bat komplain kamdai bangi ong ba ina pan jingbet nrai ka jing ya trailang ada wemeli bat la do blai iman yang aku MDC banyak train nam ta constituency hot ngalong meneh wah balai dan kam ya kata kadon namar hagi kongres kamdon kanu manifesto henry gidon pat ya kimat rekam moh kimat rekam balai pat nga viong bangam yakun naga seng independent am kata kadi ke jingkli namar ba habang arung na koi ke yeng so yeng ngalong ipi prapo persen ngalarung haman lai itliu yeng but kajubab ka bagi ba ni kwa ek seng kongres dan kapan penklannya ke seng kongres namar ba daiban sedang shwa na ke district council araja al pra nginyo ya ke sarkar kongres kapan sinsar ke assembly bar arja al kendai namar ba kumungin penklan hantai jrong laran nangni rapok itlot ni hapan pen scam shwa na tenrai bar arja al kendai lada kadai kemon ke jong play nginyo ya ke sarkar kongres hangtai hapot Delhi namar ba ke issue ki bedai hi bat ka jaj menriu ni hap banlet collectively takum ka party idon ya kita kimat bat kita kimat ru ki bangang ai tre haru ke kelimat komenta bat dai na kadi kanong rim bangang yang na ka seng kongres ka seng jong upat ba na ka bentau pat ba badau pat ba ka seng jong urit uria ka seng jong ukup siliang usam siliang ha ka por bagi sensar ka seng kongres pem berji bakan ni kan hiran ke perthai ka sup kasan ke perthai kumta kata kari ka jing trang ba ka jing ang nur jong ganong tuma jong ginong song jong ganong tuma konsensi borokoi ban wan ra biang sashi sien ya ka jing sensar jong ka seng kongres Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot ka kia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bhag pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya